Kublai ya pi baro kapang kabangan keren hapi menta kalong mano basensyar Sngau ba subscribe ba sam lang sya kiwei bakin yo ajing tip ya kajing hikai kabalang kateling para bangen bat para log baro hatu pi kwa ni em ba kalong ye long sam jong pi kan sensyar da kajing in lada pi ong hoon nado mentang ajaka yau jisu ban long us em jong gadonut bat kaying kasem jong pi tus dang ban perkhan kren bat le ki ban wan ra ya kajing en bat kajing sung ha kaying kasem ban la ban le ya kani ngidai ban tei ya kaying kasem halor umausiang ubadai u Yesus Christ Ku samla bait tus dang ya kalong ying long sem jong pi da kalanti ka badai kata kalong kasakamen jinggen te kurim bad haba pitei ya kaying kasem halor mau siang en om don manu bala ban kata ban penjot ya kaying kasem jong pi kani kalanti kalong kabapen sau bahaya ublai namar Pilabut ya kasandur bau blay ulah seng labu nadu basdang. Hako gospel Yohanes ujisu ura kanam kaburam jong kaying kasem bathamai ha kajinya tho syong kurim hakana. Kani kahikai na kabanta kilong ying long sem kamtam kisamla kata galong ladang yi penlong yau jisu updeng du jong kajing im bat kaying kasem jongi ngin sala ban yo i sibun ki kampla ki banja ha ga jing em jongi pad ha ka ying kasem baro ka we kaying kasem hanasaran kadai kaduksa bapaka na ka banta kalong ying long sem baro kane kalong ying kayo mat sibun ki jing bad jing jinja nadu shua bakin ya syong ya salang henry pan namar ka jing em jongki la sensya da ka jing soret ka jing ka jing ko ngu bat le ya kamon ublai kine ki penlong yaki bandon barabor ha ka jing ke jing da bat jing kurku ublai kadulir jong kabalang ki penken mau ya ki tengah ki bala sim ya ka sakamen jingen te gurim ba ublai udor rengkan ha ka jing em jongki dai gane ka sakamen ba penlong yaki ban la ban im ka jing im ha ka jingen ka jing kermen bat ka jing kini kidai ka tanrai jong ka norem jong ka yeng ka sem ublai u khod uwer ya baro ban long reu khot ni dai ban kan mau ya kane ba ke reu khot jiwan na ka yeng ka sem kumta baro si yeng kidai ban pen kan nuk sa babha bat amen se mar kelyang ban im ka jing im ka bakhoi kabalang kum kakmi kapule benya ya ka jinglong jingman kilong ying long sem ha ka ne ka juk ba menta bat kalap sibun ki jing ba pher ha ki ying ki sem kabalang ka ai ka juba ba kulum kumno ban weng ya ki ne ki jing ha ying ha sem kalong baro ki basyong ha ka ying ka sem kidai ban yo mat ya ga jing na la rampe dai tang enda kila yo mat ya ga jing pasisha na ka ying kasem la jong nang ta kin sala ban ri kendong ya kata ya ka kat shaba kilet bat kin long kisaki jong ga jing kristan sya ka perthai ka jing si tanga namar kata kalong ka badan kambha bania bat ya ma mar kelyang namar lada kimdan yakane kumno kinla bansam seki khun kikti jongki kajing kadai katanrai du bantai ya kaying kasam kulong kmelong pa tu so tho shai ya kajing bot jong kajing lada pi so tho shisha phin sala ban pet yaki khun kikti da kikhmat jong kajing da kajing phin la ban long ki ba yaisha ki ba isn badda ke jingmen pinla ban priang yaki khun kumba kilong
Habaya ka yeng kasem la sencha da ka jing e bashisha. Ka jing bishni kam don jaka ha kata ka yeng kasem. Namar ka jing e kam pihun ya kisap ki phong jong ki wei penban ka penslur bat aimen sem ya baro. Lada ka jing e kalong em ha ka yeng kasem. Ka jing e ka penlong ya baro ki bakarpang bat ki arengkan kerdam kane ka pen e ba ka jing e bashisha kala su thet ha ka yeng kasem. Haba kumta kane ka penlong yaki ban sngo thu bat yarap kerpang ya ki batlot baduna ka jing nang jing stan bat ki wei ka jing e kamju sarong hanrai ka surat kamam bat ka yarap mar kalian. Haba kumta ka jing e kamju du jing kermen wat labon ki jing e namar ka jing e ka yo isha landet ki jing e bat ha ka jing e kadon ka jing kermen kane ka jing e bashisha ka penlong yaki khmat jongki ban yo i baha ka de ka prathai omdan jing e te komta kine ki yo i ya ka dur ublai habaro ki breu bat ki e ya baro kawai pat ka banta bakong san hayi ngasem kalong pidai ban a ya kapor jongpi ban ya kren ya khanalang hayi ngasem pidai ban penmlen ban snam bat sya skor habadon bakren lada phile kumta ka jing e kanang klan bat kan te blon ya ka jing atli hayi ngasem kadu e na ka banta sigurem kibaya imlang hak daki pausnem na ka banta jongki kila so tho bha ya ka jing mot jong ka jing e bat ka jing e jongki kala i bha ka jing e ba kila klei ha ka sngi kenti kurem ka kham kraw bania ki jing pensoi babun jan ki bawan ha galanti ya jongki namar ka jing e bat ka ra jongki kawan nadu donut kumta lada bakla ki kloi penyama markelian kani gade ke jing kurku bakraw ba kilayo na ublai lang ba ke jing duai lang ki sakramen bar ke jing penlong jongki ya ublai ke jing in updeng do jong ka yeng kasan kublai shubon bar ublai un kurku kurdo ya ki yeng kasam jong pi baro